Kanigiri ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phidi merinong ngati walang. Kini kilong kimat ki bakong sanjang ka khubor menta ka step. Penyaji Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ya ka Governing Council meeting ka bakhatway jong ka Niti Ayog minhin ka sngi Harashtrapati Bhavan. Jab sok MLA barim ke jela ubadairu waini ki nongelam rangba jong ke NPP James P.K. Sangma ha ka jingjit nong mikma thamai sha ka ying darbar thawan Rajya Sabha namar ba amshem dan kertong banya khun prasha ya u. Bat pengkre ka sarkar Meghalaya ban pediang ya ke North East India Infrastructure Summit 2018 rio ka ban salong ha ka khatsan bat khan rio trik mentau panai. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi minhin ka singula penyat ka Governing Council meeting ka bakhatway jong ka Niti Ayog Harashtrapati Bhavan ha New Delhi. Modi uloong ba wat la ka prathai ka rang yat ling ba ka por jong ka jings ir ba ka jing pam thikna ya ka lasai ke India pat ka rang yai beteng banjam shaprang ha ka jing kiu irat da ka mon ka bajwat bat ka jing ngos khem haladi. Modi uloong bakat ba ke India ka yat sha ka thong jong ka viksit Bharat ka jingkit khle na ka liang jong ka sarkar pedeng bat ki sarkar jalaru ka nang khlan. Menteri Rangbado uloong ba ka long ka badan kam ban sha tinenti da ka mensi metrilang ka jing sam jing mut markliang na ka mata ka jing bha ba ka roi ka par ha ki jala baro jong kari. Ha ka te ka jing lang la company jumut halor ki lat rekam ban kan tiwe ka sengkam ban pun khlanya ka jing ajing kai pentibet ha ki jat kam ki ba pher bat ka jing pen mi ki kam ki ban shan slem ha kalawai. Unoilam jong National People's Party NPP ubadairu MLA barim jong Meghalaya James P.K. Sangma ula syajit kum udkhot jong ka yeng darbar thawan Rajya Sabha klem dan kertong banyeng persya ya u. La ai ka nam jingjap ya James P.K. Sangma hadien balakut ka por thep kerteng na ka banda ka jinge khun election Rajya Sabha ha ka ba amshem la dan kertong banya khun persya ya u. Returning Officer Ubadairu Secretary jong ka yeng darbar thawan ka Meghalaya Malthus S. Sangma ulapun benai ka kerteng jong James P.K. Sangma kum unang job. Hadien balayo ka jingjap da ka basok James P.K. Sangma ulo ong ba untre na ka benta ka jingbit jingbyang jong ka jela bat unsakren yikimat jing e jong ka ni ka jela ha ka yeng darbar thawan Rajya Sabha. La soye ka soskular tres ngau jingmut lang. Habring ka sarkar pedeng ka sarkar Assam bat ka sarkar Nagaland banti bat penmi penyang nakijaka ki badan hakaput Assam bat Nagaland. Ya kate ka jingete asos kular la soyeh New Delhi hakamat jing sakhilang jo Menteri Korbar Ri Amit Shah Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sharma bat Menteri Rangba ka Nagaland Nephew Rio. Haga jingkran jong Menteri Korbar Ri uloong baka dei ka klip mat ka bansak kan mau namar ba kani ka jing persang kan salong ru ka jing pli lat saya ka jing ti kiwei pat ki mar pok hendo ki bala bandan ha ka te ka than uloong ru baka ni ka rai bala shim ka pan pawi ka dak jong ka mensiam ka babu shwa barabor ha khmat ya ka jing dawa jong ka ri bar ka jing tri lang ha pading ki jela na ka mata ka jing bit jing biang lang jong paro. Sembot Menteri Rangba ka jela ubasnya bhalang dhar uba petru ya ka tanah transport minhin ka sngi ula play ka one time settlement OTS scheme 2018 rio jong ka tanah transport ka bathmu banyarap ki try kali ka mai ki perang sateng ka jing siu bai musur kali ka bai fitness bat kiwei ha ka jing kiran bikinong pathai khubor ubasnya bhalang dhar ulai thu ba layo ya ka jingkubur na ka kanhun menteri sarkar ban map no ka fine siu dirpor bat kan nongru ka jingpli lat ki try kali ban yo siu no tang ya ka bai try ka barangsa ulai thuru bala de penkre ya ka lat ban siu online ba ki try kali ka mai kila man sedang siu no nadu menta ka sngi. Usembut Menteri Rangbau ong ba ka ne ka OTS scheme ka long na ka benta baro ki jat kali ka mai laki di ki kali ret ne ki kali ki bahe. Ubat harula ong bawat la ka sarkar kan yo lum tang khandiat ka khajana ha po jong ani ka scheme penman ka thong jo ka sarkar ka long ban khampan arami ki try kali ka mai ki bala khya pala ka jing siu namar ka jing pensa teng bon snem ula kan turu ki try kali ban siu testano ka khajana nangni shakhamat hadin bala penkot ya ka scheme kini ka khubor ka wanshpi na ka AKASHVANI Shillong. Kini ka khubor ka bawan shpi na ka AKASHVANI Shillong.
Ka Sarkar Meghalaya kan pediang ya ka North East India Infrastructure Summit Hajar Arfunrio ka Bansalong ha ka Khatsan bat ka Khatnriu tarik ujelio. Katai ka dorbar kan wanra iki nongelam jong barok pratali ki jilla ka than chatai lamengi ha ka wai ka dansan rengkat bagi nong mikmat na pratali ki tanat trekam jong ka Sarkar pedeng. Anpli ka dorbar da Menteri ka tanat road transport but highways Nitin Gadkari ha Lariti Performing Center ka badan ha mau ka siang ha Shillong. Lakmi linti bakan dei ka Lampung ka bahetam ha pedeng ki dorbar Sarkar ki balaju penlong ha ka than chatai lamingi. Kindan palat pras pak ngut ki delegates, lais pak ngut ki officer Sarkar, ki nongelam na ki karkhana trekam ki pher, ki nong bai tingka ha ka khai pateng, ki nong sengkam ki bala pau khamat ha ka lengkari bat ki wei. U MLA ba AL heng ulapan sngau ba ka Sarkar pedeng kala pha jing tip shau ba ka dang perkhat ya ka jing terwa man itu ya ka negrim skum ka Institute of National Importance ha ka jing kran be kinong phai khbor u ba AL heng ula ong ba khamashwa ula dep penyekran ba menteri u ba khmi ya ka tanat jong ka kot ke khya ba ula yo pediang ru ya ka jubab ka ba beng uba AL hek uong ba ula yo penyekran khambha bat menteri ka kot yakya UJP nadda dangshen kat ba utei menteri Sarkar ulawan pli pat ba ya ka wei ka hospital ha kani ka jela ki shakri ki patre negrams ki la yo ban airu da ka jingtho ha ka por ba wan menteri ka Sarkar pedeng sha kani ka jela. Deputy Commissioner Ubabadru ya ka bor penyat ya ka jing ai jaka puta ha South West Garo Hills ula ai jing tip bala depin betun biang ya ki jingnan kamparo ha ka baide ba ka jing seu pisa ya ki jaka bala shim na ka benta ka Tura Bypass National Highway Project bala la sedang du ya ka jing seu pisa kat kum ka tulong khubor Sarkar bala penmi laong ba ya ki jing seu pisa bai jaka an ai lingba ka Public Financial Management System PFMS andala la pensisha na number Aadhaar lakan tu ki try ki ba ala ajaka na ka benta ka ni ka project bakin penti kena baik la dep punya so ya ka bank account jengki baru Aadhaar kanang bakan omdan kanu ki jing sha penthot la pedeng kaladan ka jingat pat ba ka jingilang ka ba he hayo da dengre minin ka sngi ban pen pau ya ka jing persha halor ka jing bam biang jong ka jing sam boarding electric de ka sai computer limited ha da dengre subdivision la sakhi ya ka jing wan shimanta jong ki pat ba na ki rukom im ki ba pher ka ba thop ikirang ba shnong ki rutemen ki nongelam jik seng bhalang bar ki samla puli lasdani ya jingat palba na yo da dengre ter shadu ka office trekam jaka sai computer ha da dengre balapun kut hamadan ni lekai da dengre kino ki lara de ki jing tho berta persha ekate ka jing bam la pen biang jaka sai computer kila dondu shibonu kinong kran ki balapun pau ya ka jing sngau diaw halor ka jing sha penthut ka ba kha jong ka jing sam boarding electric ha ka te ka than ka kenhuan ka bakan thop arpu phrangut ki samla puri jong ka College of Community Science Tura kala sa hakashnong digla para ka badan South West Garo Hills komisi binta na ka work experience program ya ka bala penlong kongsan ha ka thop jing puli BSc ki samla puli kala sa shibna ha ka tekeshnong ba ki le sorjamen ban erap ru ya ki longying long sem ban tip pat ngau tho khamha halor ki jingbam ki bataimet mat kumno ban nang kentiu shu ka jing em ka ba man la ka sngi ki samla puli kala lumjing tip ha ka bai dei bekur kom bam baju pun lien ha ka tekeshnong kumno ki im bat ya ki jing trai jing ta jungki hashwabin pen kut ekene ko khubor sashi sen pak na puli biang pi kini ki mat ki pakong san Penyaji Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ya ka Governing Council meeting ke bakhat wai jong ka Niti Ayog menen ka sngi Harashtrapati Bhavan. Jab so MLA barem ke Jalau Badairu wai ni kinong lam rang ba ke NPPU James Pike Sangma ha ka jingjit nong mikmat thamai sha ki yeng darbar thawan Rajya Sabha. Penkre ke Sarkar Meghalaya ban pediang ke North East India Infrastructure Summit Hajar Arfunrio ka ban salong ka khatsan ba khanriu tarik mentau bnai ka tu ni ka khubor kalakun bakalawan chpina ka AKASHVANI Shillong sa shipor ka ta ka por phrabaji nginya so ba Delhi station na ka mata ka khubor ka tin Hindi ban penbuat ka khubor phreng ka por phra khatsan minin kani ka dei ka AKASHVANI Shillong